Kublai api baro ngaptiang subhai api ha kanika channel ka bangil ai ka teng ka puli khobor ngap shipang bas ngobha parlok ban ai ka jing kersan ka jong phi da ka ba phi like phi share ba subscribe ru ya ka channel kum kata ka jing ai min sim ka jong phi bat na ka banta ki tu ki blada ban subscribe ya kanika channel kublai 6000 ngu ki khobor ba menta kasni ka khan riu trik uram phang arajar arpulai katu katni ki khobor nau nong san hima Sedang tebut na yeng kiriu temen bat ki badan junduna ha ki dekot met. Shilong rempang khasan terik. Kajing tebut na la yeng na kabenta kinong tebut ki bala day kiriu temen ki bala kenjo palat prap house nam kekerta. Bat kinong tebut ki badan junduna ha ki dekot met kala sedang ha kaleng ki caka na kabenta ban jadi ki MLA ha kan ki election syaka yeng darbar tau an ke bakat wei ke jela. Kani kajing tebut na la yeng kala sedang namar kinong penyat ya ka election ki hap ban pendap shwa ban poi kasni tebut pajba ka ban long ha ka arpenyau terik mentau rempang. Na pedeng kiriu temen barim bakam pau khmat ki bala tebut na la yeng ki kentup yau sembut menteri rang ba barim ke jela uba SD Khongwir uba lami khmat na ka maulai constituency la art pusan snem na do usnem syajar kendai spa anyo puar hadu syajar kendai spa kendai pupra. Ya kani ka election ke bamenta kiriu temen ki bala kenjo prap house nam ke kerta ki badan ha ka thop kerteng tebut Kidan arpui hajar saus pa anru puprangut. Henry kiriu temen ki bakwa ban tebut na layeng kila jankot sakashpau hajar ngut. Layo jingken ba kiriu temen ki bakenjo prap house nam ke kerta sheneng ki bakwa ban tebut na layeng kidan kendai hajar kendai spa kendai penyogut. Kumta kiriu temen bat ki baduna ka dokot met kilayo kalat ban tebut na layeng katkum kajing ailat ke election commission ha ka ba ki bru ki papet ya kajing penlong ya ke election kilalet shaman la ki yeng ha ki henry photeli ki constituency ban kili bat penti kenana ki da ka ba sam ya ki form khat ardi kajing ai ya ka form khat ardi ka longkum kajing ailat ya ki bala no kerta kata prap house nem sheneng bat kitu ki badan jinduna ha ki dokot met makin jet lada ki kwa ban tebut na layeng lani ban let shaki jaka tebut ha ka si tebut pajba kani kajing tebut na ka benta kiriu temen bat ki badan junduna ka dokot met kan kut ha ka arpsan terik urempang Sakani ka wei pat ka khubor kala khun swet sangut ki khun syapanyap dusman kalong kami hadin basuba shale be ijat nongstein rempang khatsan terik Kawai kalong kami ka balai puprasnam ka kerta hapo kawai ka Shnong West Khasi Hills kala syapanyap dusman hadian bala suba jorba kala shale be jat hashwa ba kirunar ki bampat tip ki dei ki ai katalong khubor ka yathu ba katai ga jingja kala jaha ka step jong ka khat sautarik urempang arajar pulai ha ka por kumbahan riu shitangi ai kat ba katai kalong kami kadang temu banlet phai sha ka jingbala Nalor kata la ong ru ba katai kalong kumi katai tang maka kariu kantai ka baju em kandai jakpo da ka batang ranga bat teng teng ka jusa miet shaklau ringkat bat ki khun min ha ka step jong ka khatsau tarik pat kalami na yeng ban let biang shaklau ban pendep ya ka kam henrei kalangat no pan ban ha ka jingsha thombor bersha penyap dusman ha kirunar da ka jingsha penyap no jong katai kalong kumi sangut ki khun kila kala khun swet ai ukpa jong kini ki khun ulaklat lakham slam menta Halor katai ka jingja na kaliang uhenmen jong katai kalong kume ulalet ban ujor eja har hathanat nongstan bat na kaliang ki pulit ru kila pelong ya ka jing toket bat ka jing tpet ka bajur ban lap din ya ki riu trangsnam ki badan kti ban le ya katai ka kamrunar Sa kani ka wei pat ka khubor la penjari da ka kerdon chis pa lai pusan si jong ka RPX HWKH nongstan rempang kharsan tarik Khnang banwan ra ya ka jingthap bat nyo vote ka ba lailut ka ba khut ka ba suba bat ka ba saiso na ka banta ka election banjet nong mikmat saka yeng darbar thawan U District Election Officer jongka West Khasi Hills uba garat LS Daiki IAS katkum ko bor bala penkup haka section shispa lai pusan si jongka RPX syajar kendai spa san puwei ulapan benas ngi terkhong kiat ha baro ka wei ka district ka bantri kam na do ka por sau beje jan met jongka arpusan tarik urempang arjar arpulai hadu ka sau beje jan met jongka arpnyo tarik urempang arjar arpulai nangta kan beteng biang na do ka nyo beje jan met jongka sitrik ulber hadu ka nyo beje jan met ka artarik ulber arjar arpulai Kumta baro ki dukan di kiat out still bar bat baro ki dukan kiat ki balayo license kin khangkar dablut hakite kisni ki bala kadau haning Hakawai pat ka khubor U District Election Officer bat U Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ula pentip baha ka arpnyo tarik urempang arhajar arpulai ka badai ka sni the vote kan dei ka sni shuti kumta baro ki bang ki Magistratal Court Central State Government Office Central State Undertaking bat ki Industrial Unit kin khanglut ha ka te ka sni namar ka election banjet ya ki nong mikmat sha ka yeng darbar thawan arhajar arpulai Sakani ka wei pat ka khubor bu thong uba kersoi bor banweng ya ka jinge hatham motor shillong rempang khatsan tarik
Uba kersoi bor pertu ubadai ukertong kakam Meghalaya na khanyo North Shillong constituency uloong ba ulakwa ban beng no ya kachinge ka badan hatem motor ka balabu jinge shikadai ya kalet kawan jong kipat ba nong let nong wan ki ba panyat lingba na katei kachaka ka badan hatem yo molong. Habakren sikikat tu kan ningut kilat patai kubor uba kersoi bor uloong ba nakalian ka kenhun thma urang li juki kaladap banbu ya kaching ai jingmut haka high level committee ka balathau house nam arajar kat pra. Baka kenhun ru ka kwa ban beng no ya kaching ya kabaya dei bat ka themator da ka bapan kaladur ya katei ka jaka kabala kanroi shibun ki jing sniu bat katei ka jaka kabala bu jing ma shi kadai ya ka kot ka khya jong ki bre ki basa ha ka tu kathan lada ki bre ki jit nga bangan longkum unong mikmat ngan pelut ya kapor kumbalai hadu an reu banai ban pet ya katei ka jaka bat kumno ban thau thamma ya katei ka jaka khanang bakan long kababet ban shong ban sa namar ya nga upanjabi line ban ai ya kamat election kadai shibun kamat jinglong breu long uba kersoi bor uloong babaro ki kwa ban weng ya kajing ya hatham motor da ka ba shimlut ya kajing ai jingmut na baro bat uloong ru ba kadan kajing ja ha ki por balalet ha ka ba ki pat ba balului ki badang let dangwan ling ba ka te ka jaka kila sha sho shadat nalor ka ta uloong ba kadap da kajing lingo suda ba kum kini ki jing ja ki ja ha ka te ka than ha ka ba wat ka containment board police station ru kadan hajan ka te ka jaka hendai kajing ja sha sho shadat pat jong ki pat ba om jula satya ban lap Katu katni ki khubor na bar jong kajalla hadin arbanai tam yo kem ki pulit asam ya han rengut ki runar badan kti penyap ya usamla Guwahati rempang ki pulit jong kanong ba Guwahati hakala sngiu blai menta katayo kilayat hu ba kilayo ban kem ya han rengut ki runar ki badan kti haka kamra bor bat penyap klep ya usamla ubadang lai pu arsnam kakarta Usamla ubala sya penyap hakite ki hinrengut udai ubala tip kerteng kum ubish fajid Hazarika. Ubatri haka wai kedukan dia dawai ke badan haka than 6 mile bad ubadai unong shong shnong nakathan Rukmani gaung. Katkum kajinge thu jong ki bor pulit kanong ba kila pentip bau Hazarika ula syara abor haka khandai tarik u risau arajar arpuar. Batia ka medyap jong ulalap narut jong kawa kiling Morigaon district haka shitarik unai weng arajar arpuar. Ki hinrungut ki runar ki bala syakem hakala asngiu blai menta katayo ki kentup yau Ajay Kalita, Pranab Rangan, Debojit Deka, Sanjay Kumar Bhagat, Paras Chetri, bat umayurnat. Katkum kajinge thu jong ki bor pulit la pentip ru bana kalian kita ki runar ki ladawa hadu sau paulak nau kpa jong te usamla ubashara abor. Na kalian ki police commissioner Diganta Bara ula pentip bau kpa jong te usamla ula lej ban ujor daka FIR haka shpautrik urisau arajar arpuar ukpa jong Hazarika ula pentip shushu ba kita ki runar ki lapha daka message Lingba ka WhatsApp haka khatsau bat khatsan tarik unai weng arajar arpuar bat dawa ru sau paulak na u katkum ka jinge thu jong ki bor pulit la pentip ru bau kpa jong te usamla la arsen ulat mu banlet aya ka te kapisa shakite ki runar hendai kim shem lawan shem satya ya kapisa Katkum kajing yo lom khubor la ya thu ba ya ka medyap jong te usamla la yo bantam da ki bor pulit na kathan Nelly haka shitarik unai weng arajar arpuar la ya thu ru ba walla na kalian ki bor pulit ka jorobat PS kila pendung da ka mukaduma laispa prapusan arajar arpuar u S laispa ar IPC bat prasang ru ya ki kam toket penban kim shem lalap satya ban kem ya ki runar Data hadu ka khandai tarik urempang arajar arpulai hadian bagi bahayang hasem jong te usamla kilalet banyo kondo biang yo Commissioner of Police Guwahati bala thau ya kakanhun pulit bakarpang na ka Crime Branch Police Commissionerate Guwahati bat da ka jing toket ka babnya bat janai kilayo ban kemno ya kite ki hinrungut ki runar ki badan kti ha ka te ka kambamman Sakani ka waipat ka khubor na bar ka jala lab ya ka medyap jong kanong le YouTube bapau ka Assam Guwahati Kawai kanong le YouTube lalap ya kamedyap jongka na ba muni maidam hapo Guwahati Assam. Kalamiru kajing smoken det jong kipat ba ha kani ka jaka hadian kajing lap ya kamedyap jongka ni kasamla bajule YouTube menta kala asngi ublai ha khalai tarik urempang. Kani kasamla ka de ka balatip kerteng kum ka Priyo Lina Nat ka badan ya ka YouTube channel ka bala ai kerteng ka Sangi Vlog. Katkum ki khubor la yathu bakani ka samla dangshan kala yatho shong kurim bat upang kanchnat ubashong basa ha jammu gari hat hapo Sunitpur district jongka jilla Assam ya ka medyap jongka ni ka samla la lap ha ka step jongka la asngi ublai ha ka chaka ka bakasa la lap ru ya utlai ha urendang jongka ki dan bun teli ki dak mong ha ka met jongka ki bahayeng jongka ni ka samla ki loong ba ka Priyo Lina kala sha penyap ha ka chu ka por ki pulit jongka nong ba Guwahati Assam ki la kemno ya upang kachnat ukurim jongka ni ka samla ka balaklat
Lawan ra ya u Shachan Mari Police Station hapo Guwahati na kabanta bantoket benya. Para lok ngin se syam biang bat pihaki wei pat ki khubor. Wat kelat ban like ban subscribe ya kanika channel. Kublai shibon.